khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta na ka jingrakhe ïa ka jingdap 75 snem kynthih jong ka jingïaid lynti jong ka ri kaba la nang kiew irat shaphrang ha baroh ki liang jong ka roi ka par, ki bor pynïaid jong ka Swachh Bharat Mission ka Ri Bhoi District mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka program kyrpang hapoh ka Ïew Bhoirymbong ïa kaba la tip kum ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ka phang pdeng jong kane ka program ka long ban ïalap ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha ki shnong ki thaw, ha ki district ki baroh kawei halor ka jingkordor jong ka jingleh khuid leh suba, ym tang ha ki ïing ki sem shimet shimet, hynrei khamtam ha ki ïew ki hat, ki shnong ki thaw hi baroh. Ha kane ka sngi ïa ka bynta kum u kongsan la wan ban shimti da ka Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District ka Kong R M Kurbah, ha ka jingdon lang u Bah Mark West Kharkongor, Chief Project Manager jong ka SBM ha ka jylla, u Bah C Warjri, BDO ka Bhoirymbong C&RD Block, ki nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Umiam Area, ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Eastern Border Area, ka Seng Tulba, ba la ïalam da u Bah Isnei Hinj kum u Working President, u Bah T Rympei, Rangbah Shnong ka Lumdaitkhla, lem bad kiwei kiwei de. To ngin ïa thap kti lang. Ban wanrah ïa ka India ba thymmai, kaba khuid bad kaba koit ba khiah, bad ban shim bynta ha ka Swachhata Hi Seva ban pynshlur ha ka jingleh khuid ha ki ïing briew, ha ki skul, ki college, ki health center, ki jaka ap kali, ki tyllong um, ki jaka paidbah. Ban kiar na ka jingleit bar, leit bret pathar, da kaba shna ïa ki paikhana ïa lade bad ïa kiwei ki bym lah da lade. Na biak ko stick brem na. Brem ka brem to madan. Namar la tu tu nang khar. Kat ba un khar ngi ngi. Sa ai ap pun ka, kat ka daw ngi ko video to. Ka mut ko ki dukan ko pu ngi mut ki dei pyn jabo ya ka lo ka suka yo ka hat. Em na lo namar u nong khar la don te. Te do don ma kana phi dei pyn pu ka wei ka dustbin ka wei ka jaka chep nyut chep yer peit mynta ka brem to te mut da wan di kini ka brem to nga te ka brem eh. Ka stu chipang ka ong ko te suba te. Te. Jiju ko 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 ïa suba ka dei kam kam kumbu ka Swachh Bharat ka batai ba ka pynur. Kumba pynleh ko ïa shnong ka thaw sdang pun sdang na liu ma siang. Ha ka imlang ka sahlang ka ong ko ïa suba ka dei kam kam. Jistu ah. Ha ya. Te la dum mynta ka kwah bu ka da wan ïa setiap ka dei benda dustbin kumno. Ma. Ta ta. Ta wan leh shnong ka. Ta ta. Ma? Oh, ayu beit. Te nga shu dei ïaid lynti artat nangne. Ha ha. Ba nga shu sngew sam paikhana te. Ha. Te nga wad paikhana sha shnur mi dot te. Nga shu kwah ban pan paikhana kine phi khyndiat ba ngan leit shiphang. Ni ne i ba te. Te leit phi kren beit kumta. Kat kata ka khlaw. Ki leit sha khlaw i local beit i. Ki sha khlaw i. Ïa ïa dung de te. Long phi phah ban leit ïa nga shapoh madan Madiah. Ki lem paikhana ra i ïa katno la ïa tmian ro sha khlaw beit ro ngot i leit. Ajan baroh shi shnong i leit. Ani ba. Kata te nga sngew ba mar shu ïohsngew ïa ka kyntien jong phi nga sngew ba kata ka paikhana jong kan jah noh hi ta. Te ka mut man ka por sha paikhana ba shapoh khlaw ba phi leit paikhana. Naduh dang rit. Naduh dang rit. Te don por hi ruh pak pa ba shna ïa kata ka paikhana. Ni shna ïa u kata ka khlaw ba shna ka don. Long ta kin bar ba mo. Na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang te. Lada ngi jynjar kano kano ruh. Shu shna tang da i kynduk kyndak ruh kin paikhana tang ban lait kata ka jaboh jaba. Ni tip shu hap da peit shuwa. Ïa mynta shipor te hap leit ka sha khlaw ko. Nga ju sngew ba ka Swachh Bharat ka ju ai ïa ka skim paikhana. Ka ai tymbu la ïa ba mo. Ïa. Ai ba mo. Long. Te kyrduh ïa te ïa u shna paikhana tymbu ïa ko athet dok masu. Bah Sarwa. Te Marongbah. Long ngi hap pyrkhat eh Marongbah mynta ki para marjan jong phi. Te lada phi leit pynkhana sha khlaw. Te long ba lada u slap un wan te kin sarah sha ki um bam um dih te ki paidbah ki pyndonkam ïa katu te kan ktah te ïa ka imlang ka sahlang. Te kaba ïa phi shna da i pynkhana i tang iba malu mala ruh. Kan pat ïoh biang tang skim da kiar da ka plastik simen ruh biang mo la ju baroh. Ha ka biang beit lei lei ruh. Tang ba ka la. Ha. Ta to shu shna ïa kiar la kiar da i plastik. Ngi shait celebrate ïa Mahatma Jayanti, kata ka dei ka sngi kha jong u kpa ka ri jong ngi, u Mahatma Gandhi. Bad kumjuh ruh ka dei ka sngi kaba ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u, ha jingthong ka jong u, kaba ong ba ngi donkam ban long ki briew kiba leh khuid. Bad ngi long donkam ban long ki briew kiba leh khuid, kan dei ban mih na ka mynsiem jong ngi, namar lada ngi long ki briew kiba leh khuid, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka khuid. Te kumjuh ruh ka surrounding jong ngi lane ka sharud shakiar jong ngi ruh kan long kaba khuid. Te ha bynta jong kane, kumba phi ïa tip hi, ngi long kita ki tribal, ki Khasi Khara, kiba bat ïa ka ktien, kiba long ki briew ba tip briew tip Blei. Bad kumjuh ruh kiba leh khuid bha. Haba phi leit sha ki ïing jong ngi, shano shano ruh, sha nongkyndong ne, ha sor ne, phin leit shaduh border, phin shem ba ki ïing ki sem jong ngi baroh iwei pa iwei ki long kiba khuid ba suba. Bad haba wan ruh ki briew nabar, kin da leit sha ki tourist spot, ki sngewtynnat bad ki long lyngngoh ban peit ïa kitu ki dukan sha dukan ja jong ngi, kumno ba ki phyrnai ki khiew. Kane phi ïohi tang hapoh kane ka ri ka jong ngi, ka ri Khasi Khara jong ngi, kaba ngi ïohi ïa ka jingphyrnai jong ki khiew, ka pyni ïa ka jingkhuid jingsuba jong ka jingmut jingpyrkhat jong kitu ki dukan. Ngim lah ban mutdur ïa ka kam jong ka kordor jong kine ki plastik. Na kata ka daw, kum ïa kine ki jait plastik kiba lah ban recycle, sngewbha wat bret pathar kumne, namar ba long kumba phi ïa isih pisa. Te ïa kiei ba ngi ong ba wat pyndonkam, ki dei ki single use plastic. Kato ka plastic chips kaba phi ïohi, kato dei the worst kind of plastic, namar balei? Kato ka jynjar ban recycle. Ka don kato kaba phyrnai, kato ka liar, kaba jynjar ban recycle. Te ngi da leit sha ïing ruh, da thied rynleng ïa ki khun, ngi thied da kine ki chips. Te kawei ruh ka long ba kine ki jingbam kim dei ki jingbam kiba da bha ïa ka met ka phad jong ki khyllung khynnah. Namar balei? Hangto la bun ha preservative, ka bun ha ka mluh. Te ha ïing ha sem, lada phi ïa shong ha ïew, lah ban thied ki soh ki pai, lah ban thied da u phan karo. Kano kano ka jingbam kaba ngi mlien ban bam.